kelap hardware ki pai ba Manipur haka ba kelap pet ki jela ki Marjan kata shaka jela Assam bat kumju shaka jela Mizoram ka jingkel hardware joki ki pai ba ka de hadin bahado mentamane ka jingya kenat hapdang ki kuki bat ki meite kadang nesa hapo ka te ka jela Manipur haka ba kani ka video ru plus sakhi baki pulet ngilengit kilator da group syaplang haka te ka nang ba Impal mentak sengi ban lai ban tor syaplang bat kem ya ki breu ki batau jing kelumar hapo ka te ka jela Hendrai kat ba kani ka jingya kelumar hapdang ki te jai berliu kadang jia pen hapo ka te ka jela Manipur Hendrai la dan pat sagi wewe ki breu ki ban nang muja ka jing em chongki habakum kini ki puar haka puar barang dan ka jing ya kenat pat kita ki breu ki nang muja kadai namar baki yo alat bah bantu ya ki tiar kitar ki kali ki tibi ki komputer ter hakat ka baki syam baki tiar kilang ki babiang kini ki nang to ki babon ngelengit kila syam baki lakit napang ya ki tiar kitar pat kani ka jing to je kini ki breu kalong ka ba ami thu I thau su namar ba chan baro hi ki breu ki badan hakati ka jaka kila syukit napang ba ki tiar kitar baling ba kani ka doro kila ban sakhi baki lakit lot ya ki te ki mar da ki kali jongki te halor kani ke jingjia ki pulet jaga ke jela Manipur bar ki badai na poka ke tanat Lamphel police station ki nek pulet ki la FIR hado ndreu tli ki case hakaba ki tiar gitar jangki bre ki bakan thobi komputer ki laptop kamera kali terter ki la satu na haki bre ki ba am itu ithau hakapor men sengi bet